paralok. Mynta da lynti ba leit shatei thaiñ Mawsynram shatei. Te kane ka jingleit jong nga shatei ka jaka ka dei hadien ba na ka liang ka jong nga, na ka liang ka jong phi paidbah, ngi la ïoh jingtip shaphang kane ka longïing longsem. Bad lehse ka long kaei kaei kaba ngim lah ban pyrkhat, ngim lah ban mutdur ha kaba mynta la 11 snem. Ki shi kmie shi khun ki la shu thiah beit shabar ïing, wat hapdeng ka jingkhriat jong ka tlang lane wat hapdeng u slap uba malu mala. Te ngim lah shuh ban mutdur, ngim lah shuh ban poi pyrkhat, hynrei ynda ngi la ïohi da la ki jong ki khmat bad ïohsngew da la ki jong ki shkor, ngi sngewngeit ba kiei kiei baroh kim dei kiba shu thok, hynrei ki dei kiba shisha baroh. Te nga ngeit ba ynda na ka liang ka jong phi paidbah phi la peit ïa kane ka video, nga ngeit na ka liang ka jong phi phin ïa buh jingduwai lem na ka bynta kane ka ïing ka sem, phin ïa kitbok kitwiang lem khnang ba kane ka ïing ka sem kan ïoh noh ïa kata ka jingtngen, khnang ba kane ka ïing ka sem kan ïoh noh ïa kane ka jingsuk, bad khamtam hi ruh ba kane ka ïing ka sem kan ïoh noh ïa kaei kaba ka dei ban ïoh. Te paralok, khublei shibun. Ïa kane ka longïing longsem. Te kong peit mo, kane ka jingwan jong ngi shane ka dei hadien ba na ka liang ka jong ngi ngi la ïoh jingtip shaphang jong phi mo. Tang kaei pat kaba pynlyngngoh ïa ngi ka long ba tang mar syn ïarung hi ruh phim pat lah ba kren, ngi la ïohi kata ka jingeh ka jong phi. Te sa katno tam lei kaba phi phin ïathuh ïa ngi ha kum kane ka por. Ngi sngewbha ainguh ïa nyngkong ïa U Blei uba la ai ïa ki paidbah ïa kata ka mynsiem ïa tip lem ban leit jngoh, ban leit peit, ban ai mynsiem ïa phi kum ka ïing ka sem ha kum kane ka por. Hooid, ban ai ka pisa ban leh kane kata ïa ngi u briew ngim don namar ngi dang ïa bylla. Hynrei ngin pyrshang kaba bha na kaba bha tam eh na bynta ka ïing ka sem ka jong u jong u, khamtam na bynta ka ïing ka sem ka jong phi ha kum kane ka por. Ko ong eh ngan ha ïung ka long tad no para bu nga kwah bun ïoh ong sumar. Sa kawei ïoh ïa dei khon swet ka mei ka pa yn don. Te bu ha ïung ha sem na ka ling ong i mei be yn don buno buno shu. Ïa long tad kam noi be ha ïung. Te nga ïoh noi para la da nga ong i noh be yn don nong peit nong jngoh. Nga hap ai bam ai duit. Te ha ka ong shitom ong noi para man ka por u ju khei, man ka por u ju pyndik ïa ïoh ha ïung ha sem. Wat ynda ïa bam ïa duit be ïoh ïa shem ong eh ha bun ïa shong bun ïa bam suk ha ïung me. Ïa shem ong eh bha. Namar ynda la teng teng te da nga ong bun be bun dei bylla ïa ki bru ynda khei pang noi ju ai thik bru shimet. Wala be ïa duh jan miet haduh lashai mynstep. U nang phylla beit. U jla u pyrta shnong beit. Te poh ïung. Te ïoh in ïoh thik ïoh dem. Hap shu shong beit kam te kam bu ïa shong lem. Dok un khap un lah khap ka kong khmat. Namar hala beit. Ïoh sngew beit ki chkur bu hala. Un ïoh thik. Te teng teng ki para marjan mat pa beit ki ïa thut lem khyndiat khyndiat. Te ïoh bu duk ïa la hoi te na bun lem nom no. Nte be bu u don kam te ko ong shitom. Shap te ïoh kam trei kam ki ktui ki kjat da la da te. Ïoh ka kham miat ki thied snam mo. Te bro shi kata nga la shah jynjar. Te kum nga ïoh ïa phui unu nambar na ka phone. Te nga phone ong nga to wan ïarap lem mo ïa ïoh ki buduk. Bun khon swet. Khamtam ïoh ki mei ki pa ban don na ka buno buno ban don ju. Te nga ong lada phi ïa wan te nga kwah kawei ka lieng bu tad bu ngan ïoh roi ïa u para kai. Tad bu un ïoh an jaka roi ïa u para kai bu un koit un khlaiñ noh. Te bad kawei be da dei bu ïalam an jaka bu khon swet. Te lehse hangtei u nang ïoh ong sumar ïa ai. Te handa long kam noi na lei jynjar bha nga. Hap pep bylla, hap pep sngew, nda pep bylla pep sngew be. Ai jynjar ïa ka bam ka duit nang noh ïoh. Te i lok phi pat shano? I la khlad la slem. Phi ong teng teng kumno phi wat tang wan bam jar bam habar bali. Da la lei pynkhana lei eit ha ïung. Da la pynkhot ka eit ka jung be, ka nang sma u tung beit ka ïung baroh kawei kamra. Phin bam phin duit phin la thik dem beit la. Teng teng nin bu slap lei, nga hap shu kup da ka knup sa bam jar harot. Bam jar habar. Kup da ka knup sa bam jar habar. Te ka dei ka ong sma la sha rung jar rung doh re. Nga shu ong ïa ki kong phi phi ïa la khun bu phin shong phin shet, to ïa shet ïa bam. Nga ka kmie te ngan la. Te nga shong harud nga ba. Da por tlang kano ïoh ïa thiah harud da ka ong sma utu. Thiah shabar. Thiah beiñ da baranda. Tang baranda phi thiah. Ïa thiah beiñ da baranda kine para marjan ba ki shait ïoh beiñ man ka por. Da la julu ka ong sma utu da la pynkhot na kana no long katu ka ong sma ka neh beiñ. Te ïoh na lem man neh ai ai beiñ. Nga na lei ïa duh bu ïa shong utu ngam tiew. Nga shait ïa la hoi beiñ nga shait. Ai, namar ki doktor ïa duh mano beiñ ki la ong bu phi don ka shini ka BP, phi dei bun nang bun sumar. Te namar ha kano beiñ nga ïa la hoi nga nang lei shim dawai dispensary. Doktor u ong ne ka la ka BP ka la don sa 78, phi hap sumar noh, ym long re. Phin trei shitom beiñ phin long, phin kai mareh marung beiñ ym long. Sa ka shini ka low. Te nga ong ai dawai te mynta ki shu ai beit injek. Te ma, mane tang mar sendrong nga i ba long i, im i tip briew re i shu bai. Im ju kren ju ai re da la jur palat ko ong shitom. Im ju kren bur shu injek shu. Da pyn ai ja hap ïa bat. Te pyn ai ja ai sha. Teng i tu ka khlieh rum ne ka mih snam ka. Ka tu ka khlieh ka mih snam ka nimit na lei nga shu ka nga du kano ba jeri. Nga shu kyrpad ïa ki para marjan ong to wan ïa don la ka lam ma. Te i sa ki sa ïa wan. Balei ba long kumno ne miet kong? Ne miet oi, ngai oi kano ka khlieh shu jaw beit da ka snam ani ngai lhoi ngan dei ui snam ngan la sha nga kun ïa lhoi. Te nga shu kang beit leh ngam nang noh beit ngam nang batai shu re. Da dep nang tiew. Sa ïa la pynleh pynai pynrah ante ong thih, ïa pynthih ïa pynai kan. Ïa dep tiew sa ïa pynai um, ïa pynai ja, pynai ai. Te ka mut la phi la ai bun sien ki ka mut ba ïa thiah tang habar ba ïa thiah. Ani ïa duh bu, ani dan khan ïa duh mynchwa. Bun ba thiah ba habar. Ïa duh bu nga la wan ïa dkhar shanoi. La don ïa 11, 12 snem mynta. Long ïa dik beit ju ïa duh mynta ka snem la, duh tu khon nga uwei bu lai mynta la jyndap. 11, 12 snem la jyndap. Ïa duh nang tiew ju ïa dik ïa thut. Te mo long ba shu kwah hi ban tip ka long ba. Mynshuwa pat por ba phi don sha dkhar por ba phi sah bi lok shatei. I shong met no i ri mo, mano ba i ne para. Te por i mei pat khlad de. Oh. Pat khlad de i mei. I nang don i mei. Te don lang bad i mei kan. Wat da don lang bad i mei mynshuwa kham long kam noi. Mynta ka jur. Nang don i mei ym pat long ne kam noi. Ïa duh wi la khlad i mei. U la shu kai lum mer beit. Phi la pyrshang hi ban wad ri jingïarap na shane shatai? Nga la pyrshang noh nga kham ïoh ai ai. Hynrei wat ïa ki noi ki khaw ration ai ai ruh. La lei leh kita ki khaw ration lei leh kita ki ai ki ai. Nga kham ïoh. Da don kam ka ai ka ai baroh khoit pe hap ïa bylla shitom hap ïa thied da ka pisa. Hynrei baroh khoit ki bru ki ïa ïoh mo ju khaw duk. Hynrei ïoh ki bu duk dien ïoh re. Hap ïa thied beit. Da lei kyrpad beit sa lei kyrpad ïa no da ong beit sa ong ïa no. Ïoh ki bun nang re bu bun peit bun thoh bun pule. Tip la tip nang toi re. Ai jynjar ka nyoi. Ne kong shen ei sha ban peit ïa phi ïa ka ïing ka sem ka jong phi ïa kaei kaba phi long ïa kaei kaba phi mad ngi dap phi da. Ka nya kong im ong nga ong nga ka nang im nga ti to kat bu long ngan bylla shitom. Ïa ki khon ba ngan ai ja ïa tai ba ngan ai ja. Ngan pynim mo kat bu nang don. Ka bu ïa da kham don shuh nga la shai. Ka ai ko ong im kin long. Tang lei lei. Wan ïam ne sosir kong lei lei. Kata kein kong mo. Nga ngin ong kumno. Phi la i ngi la ïaid katto katne lehse mo. Ngi sha kylleng ki jaka kat kaba U Blei hi ibit ïa ngi ba ngin poi ha ka ïing ka sem ka jongno jongno ne ha ka jingim ka jongno jongno. Te phi la i hi ba shibun bah ki Khasi hi ki mad ïa ki jingjia ïa ki jingpang ki jingshitom kiba laiphew jait. Hynrei ngi shu kyrmen beit ïa kaba bha ba U Blei un ym ïehnoh. Bad kane ka jingleit jong ngi sha kino kino ki ïing ki sem ban leh ïa kita ki video ruh ka dei kum shi bynta ba ngin pyntip sha kito ki briew kiba don tang mynsiem ïa tip lem, lehse ki briew kiba lah ban thaw lad thaw lynti lem lane ki lah ba lah ban leh kano kano kaba bha tam. Namar ka ïing ka sem ka jong phi bad kumjuh ruh namar kiwei ban peit ïa phi mo. Tang da la ki khmat ngi la ithuh ba phi kit ïa kata ka jingkit kaba khia. Ka ïing ka sem ka jong phi ruh ngi dap ïa ta ka mynsiem kaba sngewsih hi, hynrei kaei kaba kordor ka long ka mynsiem briew mo kata hi. Kata hi ba ong phi katba phi dang im te phi lah hi kein ban ai bam ai dih kat kaba ïoh ïa ki khun ryngkat ki para jong phi, hynrei mo ngi tip ba ngi briew hi ngin ym lah ban im sah ne ka sla jong ne khyndew. Shisien ka sngi hap hi ban leit. Te ngi ngeit ba U Blei un ym khanglad khanglynti kong ïa phi. Ngeit ba U Blei haba u ju kyrkhu ïa kito ki briew kiba ngi ju leit peit. Te nga ngeit ba U Blei un ym ïehnoh ruh kein kong ïa phi ruh mo. Mo. Ngi sngewsynei. Bun kaba thiah habar ban ïa ka, namar ka long kumta. Ka bun kaba thiah habar ban ïa kaba thiah ha ïing. Har ka sha ti kam da thiah lei yung ju ïa thiah ruh ka sma utu. Ïa sing no yung shit ja. Por slap na lei ka um ka wan nangta na pon na la. Te ïa shu ïa leh karda beit kat bu ïa long. Te na din nangta nga phara ka um bu um. Phara te ka um bu um. Ïa pynkhot te ka nala pa ka lok kawei. Te mynta ha ïung ka la kham duna wan um. Te ka ïung de ka jaw, ka ïung de ka jot ka pei ka nabha. Shaduh sha kamra thiah, haduh kamra u para, haduh kamra ïoh. La shu sdep da ki plastik, la shu sdep. Ani te kamra thiah ïoh la shu sah plastik beit nga ba ruh. Jaw um beit. Sha ki dei ban ïarap lem ma ki bu, kino ki MLA ki bu don, kino ki bu mut khmat, ong sha ki bu jop bu jop, ong sha ki dei ban ïarap shuwa ïa ki bu duk bu suk kan. Bu shem ïa kong eh. Hynrei kin ju peit khmat, ynda leit pan ong ïarap ki long ki ong beit ap. Lei ha uta, lei ha uta, lei ha uta. Ïoh ki bu duk shano ïa tip, ïa lei hangno. Ïa ïoh pisa nangno hui ban ïa lei. Te la shu sah kut hangne. Ka jaka shong. Kam poi lad poi long poi shu shong. Kata kein kong ne ma ngi lei ayu shu ngin ong. Ma phi kiba, long teng teng ngi lah te ban kren ïano ïano. Sa leh ayu. Kumta, kumta. Ka long ta te. Hari ta kita kiba mad te ki sngewthuh. Te ngi i hi kong da la ki jong ki khmat ïa kaei kaba phi mad. Ym tang ma ngi kren tang kren biang ka shyntur. Hynrei tang ma ïa ruh ruh mynne hangto nga sngewthuh hi kata ka jingsma. Te katno tam lei phi sa lei mynta la da ki snem. Te ngi sngewsynei te nga ngeit ba mo ynda ki briew ki la peit ïa kane ka video nga ngeit ba kin buh jingduwai lem ïa phi khnang ba U Blei un pule ïa phi ta ka lad ka lynti ka lehse ba kumjuh khnang ba kita ki briew ki briew ta ka mynsiem ïa tip lem ban isynei lem ïa namta ka jong, namta jong phi ka riewkynthei, khamtam namta ïa para jong phi. Ba lehse hooid jinglong briew ngim lah ban leit sha kano kano ka ïing ka sem ba ngin shu ai pisa beit. Hynrei lehse ka jingïasnoh kti lang jong ngi ba bun de shi tyngka ar tyngka ma ka nal ne ino ino i jingai barit ka long. Lehse ka lah ban wanrah jingmyntoi te namta kata ka ïing ka sem khamtam namta jong phi. Ngi ngeit U Blei un ym ïehnoh re phi. Mo kong mo. Te ngan shu ong ïa phi te phi don ka dong shipara pat. Ïoh ïa don sa ngut shipara. Sa ngut. Lai ngut shynrang nga kynthei marwei. Te uwei u la shong kha sha ken mynsaw. Ym ju wan muid wan ïoh. Lai da ki wan ma kane noh ki wan thlui lei thlui. Kim don ki ong ïa sngew lem bu kin ïarap ïa la ka mynmen lei ïa ka para. Kim don ong sngew lem. Ngam ju ka nga dang pang shitom ïa la hui ba ngam ju ka jok ktien ïa ki tiew. Nga shong beit kamni bad ki khon. Te ki para marjan marpa ki bu isynei ki wan ai ïarap. Ki wan ai ki shini ki sla cha. Ïa ki dawai ïa ai ki wan. Phi don katno ngut khun to kong? Nga ki khon nga don san ngut bad khon. San ngut phi te wei. La shu long tai. Bari te mo. Ki bu don bad nga mynta ki don sa ar ngut kai. Bad ngi bu ar bad ngi bu khatduh. Te kong peit mo. Na ka liang ka jong nga, na ka liang ka jong ki paidbah, bad kumjuh ruh na ka liang ka jong iwei pa iwei kiba ïohi ïa kane ka video. Na ka liang ka jong ngi nga leh sngew da la ki jong ki shkor bad ïohi ruh da la ki jong ki khmat ïa kaei kaba phi mad phim shym la ak. Hynrei kaei kaba phi ïathuh sha ki paidbah ka dei kaba shisha suda bad ki para marjan ki para marpa ki tip bha ïa kata. Te kane ka shnong, kane ka shnong im tu? Ma. Mawsynram. Dongliang. Mawsynram Dongliang. Te ngi ngeit ba lyngba kine ki jingwan ka jong ngi ngeit ba U Blei un kyrkhu ïa phi kum ka ïing ka sem khnang, khnang ba un plie shibun bah ki lad ki lynti hooid para briew ngin ym lah. Hooid uwei u lah ban ïarap uwei un ym lah. Hynrei kaei kaba ngi lah baroh ki paidbah ba ngin leh ïa namta ka jong phi ka long ba ngin buh jingduwai khnang ba kita ki briew ki briew ta ka mynsiem ïa tip lem. Kin phai khmat lem sha phi, kin peit lem sha phi bad khamtam mo. Lehse kumta kin kong ba nga ju ong ba ki don shibun bah te ki para Khasi ki jong ngi kiba don ta ka mynsiem ïa tip lem lehse kiba dei na shane shane shi thaiñ kane ruh. Tangba lehse ma ki kim tip te ba ka ïing ka sem ka jong phi ka jynjar. Hynrei lyngba kine ki video kiba ngi ju pyrshang na ka por sha ka por, lyngba ka jingïarap jong ki paidbah bad khamtam lyngba ka jingkyrkhu ka jong U Blei ka long ba ngi ïohi ïa kita ki dak ki shin kiba U Blei ju kyrkhu na ka por sha ka por ïa kito ki ïing ki sem mo kong mo. Te kata ki kong ngi ruh ngi hap ban leit phai noh ma. Ba ngim ban ïa kong ïa phi tang. Khublei shibun ïa phi ba phi la wan ïarap bad ïa ngo ïa shakhmat ba sa da wan peit lem ïa ïu. Wan jngoh lem ïa ïu, ïu ïa dang ong eh ïa ka lieng para. Sa kong nong ai phi. Sa kaei kaba ngi ai ïa phi kam dei ka pisa ka jong nga, ka dei ka pisa kaba U Blei u kyrkhu lyngba ki paidbah ba ngan ïoh ban wan ai ïa phi. Te bad kawei ngan ong ïa phi kong, kane ka long ba kato ka pisa kaba ngi ai ban ïanujor bad kaba i para jong phi shitom kam don dor wat tang shi pawa ruh. Hynrei kaei kaba ngi ai ïa phi kumba ngi ju leit peit ïa kito ki ïing ki sem, ngi ai kat iba la 100, 210, 20. Te kumba ngi ai ïa kiwei ïa phi ruh ngi ai. Ym ong ba ngi ïoh ban ïakren bad phi, ngi siew kylliang ïa phi da kato ka pisa. Hynrei kato ka dei ka jingkyrkhu ka jong U Blei lyngba ki sap ki phong kiba ngi don bad lyngba kaba ki paidbah ki don da ka mynsiem ban peit ïa ki video, ban leh, ban donate lane ban leh kano kano kaba bha. Ta ka daw ngi ïoh ban ai sha kano kano ka ïing ka sem. Ngeit ba U Blei un kyrkhu kumba u la kyrkhu ïa kiwei pat mo kong mo. Te ngin leit noh, khublei shibun sa shisien. Ta. Wan sa da wan peit wan jngoh lem. Nga sa wan noh.